Ka jing na tu kana sepang ka kentai ke ba make up. Baro u ne ka briu ha ka por badang samla ngi kwa ban bah briu bat ngi persang bunja ki jingta ban pensta ya ka sni do. Kenang ban itenat bat ladangi pu ngi ping kat no ngi kemen kam tam ki kentai. Ka pihu ka de ka khon ba reus pa bat kran san ngut ki para kentai bat senrang. Ka pihu ka de ka kena college ke badang pule ha ka class 12. Ka pihu ka de ka badang samla. Ka ne ka samla ka long ka bastai ka renyang ka renyot. Ka body jong karu ka fit bha. Ka snido jong ka ne ka samla ka long rongli. Ha college jong ka pihu barok ki lingo e ka durbha briu jong ka. Barok ki itinat ya ka namar bakastai. Enda ka la make up lele ka pihu ka dang stai shushu. Man ka snido jong ka pihu ka kelarong. Si sngi ka rongli, si sngi ka long rong stem namar baka make up bunjat ki rong. Ha college ba pule ka pihu. Don uwe usamla u basyong ha ka BA. Une usamla u iternat ya ka pihu namar baka bahabriu bat kanang baha ban penbiik ya ki senrang. Une usamla u kerteng u Henry. U Henry setang sistem un pule ha college namar un pendep tang ka BA. U Henry watlau itnat makanaya ka pihu. Simla keli samlaya ka namar umut baik baka pihu ka don samla kat ka jing babriu jongka. Enda u Henry ulah depas haka BA. U Henry u kramlet petang syu haka jing pule jong u bat ulah sutrei kat bayo kikam. Ka kemi jong u Henry bat ka kemi jong ka pihu ki desi paralok namar ki trei haka juk ke office. Kini ki kemi baro arngut ki mud ban penyathap samlaya ki khun jong ki namar ki ya ruspa baro arliang. U Henry bat ka pihu. Kim tip baki kemi jong ki ke itu itau bha. Bat ki plan man penyathap samlaya ki khun jong ki baro arngut. U Henry ula lek wat kam bat ula yok kam no ha ka way ke office. Hadian arsnam ka kemi jong u kelasyong pension no. Ka kemi jong u Henry ka kwa bo khun jong ka unwat briu no namar baklas ngau temen. Henry umpat kwa ban wat briu namar udang ap ka pihu ba unya kendu biang bat ka hadu bakan dapas BA. Ka kemi jong u Henry kala ong ya u ba unya to bat ka khun jong ka paralok biya trelang bat ka namar baki kemi jong ki bro angut kim kwa banyalat paralok no. U Henry ula ong ya ka kemi ba udang ap ya ka way ka samla ka ba u itnat. Henry ka kemi jong u kamsya ba un apsa ya kata ka kentai. Watla u Henry umpat kwa ban syong briu. Henry u hap ko ngu ya ka kemi jong u namar uyo isi sya ba ka kemi jong u kala kamring teman. U Henry ula ko ngu ya ka kemi ba ula ong ban net ya kendu no ya ka parlok jong ka kemi jong u. Enda ka kemi bat u Henry kila poi haying jong ka parlok jong ka kemi. Ka kemi jong u Henry kala ong yang ka parlok bakan pan itu ya ka khun jong ka ha u Henry. Ka parlok jong ka kemi kala khot ya ka khun jong ka bakan wan ha kamera jong kai. Enda ka khun kala wan. U Henry ula kendit baka dei ka pihu baka kemi ka iman persa. U Henry ula ngau kemen namar ula ap ya ka pihu bat ula ya kendu biang sa sisien ya ka briu ka ba ukwa ban nyato. Ki kemi jong kini baro arngut kila penyato ya ka pihu bat u Henry. Ka pihu ka dei ka khun standard bat u Henry ru uwan na ka ying ba standard. Henry jule a standard namar u dei ubri ubom jule he le meng ka kemi ru kumju. Ka pihu ka hap salang bat ka kemi ju u Henry ki klem mi ying namar u lok jong ka u dei khun ba marway. U hap pan sumar ya ka kemi la jong. Enda ka pihu kla sa ha ying kiau. Ka kiau kamle ben ya ka persa jong ka. Henry ka persa hi ka kamle ba he. Ka kemi jong u Henry ka pensyet ka ja ka do ya ka persa kurim. Henry ka pihu kam jutre ban bamja ka pak syet bet ju ata namar ka kwa ban slim. Ka pihu wat lak la don makna la ulok ka lek bet sa beauty parlor ban penstai ka turkmat jong ka. Tiha kuwe kesngi ki bahaying jong u Henry ki wan kai haying jong u ban pet ya ka lok jong u Henry. Henry ka pihu kam tre ban nyakan mat ki bahaying jong u Henry. Ka be ban lek sa beauty parlor ban lek upline na ka banta ka jing bahabriu jong ka. Ka pihu ka daong ngam dan por ban nyakan mat ki bahaying jong pi Henry. Dang kran ma pi mar ki de ki bahaying jong pi.
Henry ulas ngeu le ranya ki bahaying na jong namar ka lok chung ka klap makor ka kamla ban let le bahabriu ha beauty parlor ban nya ki bahaying ha sem jong enda ka jinga to Henry bat ka pihu ladap lights nem kini bra arngut latan ka wei ka kun kentei ka kun jong ki college school bat kadang syong ha ka class 1 ka pihu ladak college bu school ya ka kun jong ka kam julap ha ka por ka babiang ka slambet man la ka sngi namar ka make up shua hadu panada pila jong ka kun jong ka pihu ka syak mai ha kinong hikai jan man la ka sngi namar kam julap school ha ka por ka babiang ka kun jong ka pihu ka syak ai punishment ha kinong hikai ba kam ju panda piki homework namar ba ka pihu kam lapor ban penpet lem me ki jingdon kam jong ka kun te ha ka wei ka sngi ka pihu ka let biang sha beauty parlor ban phale style la de ha beauty parlor don kam ban yang lan mar baduna brio kat ba ki nong tre ki dang penta make up ka pihu kasni do jong ka pihu kala saw krang hi trat pat kelasat ka pihu kala maya kata ka nong tre Henry kata ka nong tre kala ong habang sat penta kumuto hi te brabor menno julele te balai pat penta ka sngi ka longkum ne ka pihu kelas ngeu babe ka jing make up jong ka enda ka pihu ka lapoi hayeng ka pihu ka khot ka khon makan wan bat ka Henry ka khon kam tre shu ban wan hajan jong ka kmi namar ka khon ka iting ban pet ka kmi namar bakala me ki knyang bahe bat ka sni do ru klamong enda la dei ka por men miet ka pihu ka mut le thialang bat Henry marsen wan ka pihu hajan ula le thia no shawei tre ban nya thialang mat ka lok namar kala me ki knyang bahe bat ka mong namar bakala make up palat endala dap po bajemen step ka pihu ka shong sngusi habaranda namar bakala me knyang ka turkmat ka kmi ju Henry kala yo i ya ka persa kurim bakala le sngusi ka kmi ju Henry kala le keli ka pihu balai persa pi sngusi balai pi sngusi tom ne ka pihu kala ong bangas ngusi namar Henry ula isi yang namar bangla mi knyang ka kyau jong ka pihu kalawan pet hajan ki knyang ba mi ha ka dur khma jong ka kmi ju Henry kala ong wat kuslai persa yang nya lam mangaya pi bat wei doktor ubat trimha ban sumar ya kini ki knyang make up enda ka pihu kala let sim do wai ha doktor ula ong nya ka bakam de shu bandang make up namar bakam nya hap kasni do jong ka nadu kata kasni ka pihu kam jule make up shu ya ki make up ki badon haying ru kala bret lot ha kalikit nyut Henry bat ka kmi kila shupet ya ka pihu namar kasngu thu la ka bor kasni do bala ai kerpang do ublei ngimdei banta ban pen ban pen kala dur ka ladang ile da ka bor kan snudur arsha hun ni ka ba ublei lo taw ya pina do ning kong wat kwa raha na mario sniu kamaka para lok pia sotanat ne em ya ki jinga tu khana jonga lada pia sotanat so ba like share ba subscribe ka channel bat sa comment